Shiralaba yandaralaba shandoralaba sekiralama yandaralaba shande. Orima kalama yandoralaba sekiralaba shande. Oralama shande ralaba shandaralaba shande. Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, your presence makes me whole. Sing together with me, Jesus, Jesus, oh Jesus. Thank you, Lord. Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, your presence makes me whole. Continue and sing, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, 情人将美分开呀那，我要团用Jesus，哦Jesus，Jesus，哦Jesus，Jesus，哦Jesus，情人将美分开呀那。Ila bandon ni kicindon ki kam ki prepare ke cing ngo cing ni ke step abang iwan ke yin jong from. Ila ban wan dun kat ba ki cing kit ke jong yi. Ong yo Jesus ke cindon ke jong me. Ka pen khia ka pen kala ka pen kampai. Ya ke cing im ke jong a ngen lek ban wa cho Jesus. Nama ke cindon ke cing ke don ke ni ke chaka. Oh Jesus 情人将美分开呀那。Ang yang nasyukur ke jong di keren show Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus, Jesus, oh Jesus， 情人将美分开呀
shando robo sekera la bashanda shisha. Kule shibon chisu ga jingdan ga chome. Hagane ga chaka shikule shibon ga try chisu. Ya ga jingdan ga yoman si mu chome wa ki lai lo ya ga chaka. O ya shem ya ga jingdan kam ga choki khon ga chome. Khat bang nang rwai ban ban krau ya ga teng ga chome. Khat bang nang rwai ban kan tiu ya ga teng ga chome dong le shibon wa to kule shibon. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for your awesome presence. Thank you, Jesus. Hallelujah. There is a sweet anointing in the sanctuary. There is a stillness in the atmosphere. Come and lay down the burden you have carried, for in the sanctuary God is here. There is a sweet anointing in the sanctuary. There is a stillness in the atmosphere. Come and lay down the burdens you have carried, for in the sanctuary God is here. God is here. He is here to break the yoke and lift the heavy burden. He is here. Yes, Jesus is here. He is here to heal the hopeless heart and bless the broken. Come and lay down the burdens you have carried, for in the sanctuary God is here. Tin cái trong play cái on sam san thu san afu an bread ye cái ching kiet cái trong pi how try un cái shan ye pi bat kom jo cái tin cái trong play cái on bread ye kita cái ching khus lai cái trong pi how namar usuma su kher ma u ye pi agani cái step cái dan cái ching pen sle cái trong try cái chaka cái ching dan cái trong try cái awesome presence cái trong try cái dan cái chaka Patungin lai ikaban mana you try. Bala da pidan kam ye gichenon kam ka jong pi. Pai bat ka ang show try. But chifu ye shemi gichenon kam ka jong pi agani ka step. Don jing den flame. Hani hakayin jong uplay, don jing jai jai, hakajing don jong u. Wan ban bread Lord, ya jing get back ya jong pi, hani hachaka kentan lay on. Lay you down, udan hale ora shisha. Den jale kon, jinket bakya on shemno. Lay you down, udan hale. Den kya Lord, the prayer kuyapi. One bun bread Lord, ya jing get back ya jong pi, hani hachaka kentan lay on. Don jing den flame. Hani hakayin jong uplay, don jing jai jai, hakajing don jong u. Oh, the shibona try. One by
Kublishipon ko pai ke jing don ke chame ke ke chak. Try ablay ba khore jing ha ke jing don ke chame ko try Jesus. Try ke jing kit ke ba khia ba ki lingkor ke jing iken hap no. Bat men ye shem ko try ke jing don kam ke jing ki khun ke chame ko try. Namangi don ha ke jing don ke chame ko try ha ke ke stem. Hallelujah, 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 hallelujah. Shira la ba shando la sekira la ba shande. Ora la ba shando la ba sekira la ba shande. Oh, Jing Don Chong.
kamla pen hun jing trang jonga Jisu melong kuri bangat Say sing it right Borok kisngi jonga trying ane up Barok kisngi jonga terangan yaya Hallelujah Bangan yo iya me atrai magma Bertai kamla Bertai kamla pen hun jing trang jonga Jisu melong kuri Jisu melong kuri bangat Jing dong shong me Jing dong shong me long kape yang Jing dong shong me long kape Sasti sing it right Jing dong shong me Jing dong shong me long kape yang Jing dong shong me long kape yang Oh Jisu Oh Jesus, oh Jesus, Jing dong shong me Jing dong shong me long kap neng yang oh Jesus, oh Jesus, Jing dong shong me long Say sing it right Oh Jisu Oh Jesus, oh Jesus, Jing dong shong me Jing dong shong me long kap Oh Jisu oh Jesus, oh Jesus, Jing dong shong me Jing dong shong me Jing dong Jing dong shong me long kap neng yang Jing dong shong me long kap neng yang Tuwing ay ka jing tao Hallelujah, Hallelujah Jesus. Hallelujah Hallelujah, Baga jing don ka chang me ka long ka pneng Hallelujah, Jesus. Badabang idon yo Jesus ngi don lo aka paro Hallelujah ulong Yahweh uchangi Ubam ju rem Ubam ju kala Wala dangi kala wala dangi ngimong ibayay ne Rei uni ulong ibayay ne Haga jing im ga changi Hallelujah try Jesus ngi mani yame U Yahweh Ubam ju rem bad ubam ju kala Melong mame ko try ablay ba koro changa Melong mame ko try melong mame ko try melong mame ko try Try ngi ker khu yame ko try ga ni ga step Ngi kan tiu nam yame ko try Jesus But ngi ro yame ko try ablay ba koro changa But om don shu uba koma me ko try Om don shu uba koma me Jesus Yahweh Gimana bang idam siya me ko try Yahweh ujangi Adonai ujangi Yeshua ujangi hallelujah Yahweh Yahweh na men hendai may I don hani Banju rin Banju kelas Pau jingi Shabaro paten benri Penpaya burong atrai Ajing pajong lekan yayan Ashua jongi Bani dan mani
berta try chính và trong mi khăn dài dài Ashua trong ý Bani em mani Bani em tengo Bani em perta try Bani em tem kosim Akmalu try trong khi chính thao Bani em perta try And we will worship And we will worship And we will bow down And we will call you Lord And we will kneel before the maker of the universe And we will call you Lord Yes, Lord. Yahweh, Yahweh. Melong Yahweh ang Jehovah Shaddai. Ikir kuya ka katenga jo. Imani mi kutwa. Bangi khod ka ni ka kateng. Ka maklong ka kateng halong ki kateng ba. Ka kateng ka jame u Yeshua u Yahweh. Shalom, shalom. Yahweh, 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 Yahweh. Right through the jumping of Yahweh, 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 Bắt nhìn nhầm mani Bắt nhìn nhật thêm ngon Bắt nhìn nhật berta try Bắt nhìn nhật đem khó xiêm Hạc má được cry trong khi chính thao Bắt nhìn nhật berta try Bắt nhìn nhật mani Bangin your money, bangin the tango, bangin the bird.
try melong ubam jurem pat ubam jitola tulin ai ka jing happy chang ne Yahweh u chang you same u Adonai hallelujah Yeshua u chang yi try ai ka purom ka chingo ba ka chingero melong ma meu ba de ban yo ka chingo ba ka chingero ba ka purom baro ka ni ka step hallelujah amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Nga ai siya ka burom siya ublay uba ibet ban penyeng yang akan ka klub mat leng ba i apostle but i pastor Dani but kalong siya kata ka jingkmen ka jonga ban yang kamat jong pi ban sam ka tien ka jong try kemudian hani ka sengi ngawan ra ka jing kublay na i elder Josh but mangahi na marabun sin ngim jia don lang hang ni ha jrong ngiyai don bet chapo bet hindi section but kam tam on ra ka jing kublay ni ki khun kam tam ki bakali na ka por sa ka por ya phi ka jing long jing man baro wat la da ngim yo ban ya kren ri ki katu kat ni ki ba ngayo ban ya kren personally nga ong bagi ken mau ya phi ki duai ki ong ken mau ban duai tangi po sniu ilong kumta ki ken mau ban duai pediang ya ka ji ai kublay ka jong ki ro ti hani ka step hani ka nok pai singi ngadon banya sam nakaktian ka jong bulay bla penchong nong rem nakashiti upol ka ba ar shi nong koren ka nong ka basan ka dakhot ka ba ar pho ka shiti upol shi nong koren ka ba ar ka nong ka basan ka dakhot ka ba ar pho ki dakhot ki ong kom ne na mar ka ta ngilong ki nong kitien sim nakabenta ukres la kumba ublay ukarpat ipi dangi ni dwai hir na kabenta ukres tulong pi ya ki bala penyesuk bat ublay tikap idang ya lep an pen iha ki screen kentu bingin pet ka ktien ka jong ublay hang dia kamda ngau tanathan ya kata ka ktien ka ba haka ktien khasi ka ongi dwai hir na kabenta ukres haka passion translation nga supen kalai ki ka ong ba shingan puli biang basdang na markata ngilong kinong kitien siem na kabenta ukres la kumba ublay ukerpat yapi dangi ka passion translation ko ngi kentu kerki na kabenta ukres tulong pi yakib la penyesuk bad ublay kapang ngabin keren hani ka step kalong ba ngilong kita kinong kitien siem na kabenta ukres habing ipet ya kan kaktin kinongkit tien siem ki kita kinongkit tien siem dagaktin pareng ka ong ba we are therefore Christ ambassadors ki ambassadors kinongkit tien siem ki ambassador lada ngipet ya ka perthai ki dei kita ki official representatives dan kita kinomi kamat bela itu daka sorkar bela pha ya ki syakawai pat keri kata ka kam jong ki nongkit tien siem ambassadors ko ki khon jong blay ki himen ki para ki jonga kalong chi sha ka kabuk siar kalong ka honor de ka tien pareng bangi day kita ki ambassador ki jong try ki bela pha yang nga ba pi na ka ta hima sha ka ni ka way pat ka hima ka ri nong way ka bangi yeng ban represent you try Jisu ujongi hang ni hapo ka shiti upol shinong koren ru uong bangi kita kibla yo sat na kasnam jong try Jisu ngilong kita kinong kitien siem kabamot ba lapha yang nga bat yapi na katakahima siya kanigari nong way banlong kasur ka jong ta ubapha yang nga bat yapi nakataka daw lapan kup yangi daka ikhtiar ni ka authority ni don ya ka kubor ka bamday kat kum ka measures lene kat kum ka jing tenju ka perthai hinringi don ya ka kubor ka ba utrai u ai shangi but ban ra lang ya ka jinglong utrai Jisu ha ka jing em ka jonga bat jongpi ko ki khon ki jong trai Jisu bla khat yangi bla siu spai ka snam kata ngada slow shisha mga perkhat ya kan ka tien ambassador la dikibriu haka perthai kitang shui ya uniu ambassador ki burom katakari ka baki ki dan lese an ambassador na India ulet chakawai ka jaka laong baki tu hang tu ki brio ki burom ya hadu kata-kata
Nar bu uyeng na benta ka government. Let's say jong ka India. Uyeng na benta ka ta ka sarkar ka balapha ya u. Ko ki himen ki para ki jonga. Ngilong kita ken. Kata ka kam ka bangibat ka long bakya hadu kata-kata. Kam day ka basting. Kam day ka bangin syele akay. Kaday ka ta ka buram ka buublay upan kup hanga badapi. Kani kaday ka ta ka hukom ken ka bau ay. Bal habangi wan siya kani ka pertay. Am bangin keren. Deki jong ki jing swau to. Kini ki ambassador sab ki led siya ka ri. Kabaki ki represent kim keren. Kat balap kat basyam. Ki keren take. Ya ka law le ka constitution ka baki ki wan. Ya constitution jo ka India la de ki day ki Indian ambassadors ki keren ya ka constitution ka jong ka ri India. Ya ngabat ya piru la pha ka pertai ngin keren ya ka constitution jo ka hima ka bala pha yang ngi banwan sine ka pertai. Om bangin keren kat bala pasyam, om bangin le biet, om bangin keren ki ketien ki jali jo Hindray la kami lenti bayanga bat ya pi ngin yad ha ka buram ngin ra ya kata ka mandate ka ba uta unong sensyar jong kata ka hima ba pha yangi u kami lenti bangin long kita ki balle ya kata ka mon ka jong u hallelujah amen nganget ni su thu ya kata ka kam ken mau ngan pen ken mau sa kat bangadang keren ngi dai kita ki nong ketien siem ki jong u jisu But day hang ni balaong ba the people naka Philippines tengini pet kindian naka Philippines kalau nong ka balai ke dekat ka arpo ka ong kumno na markata ka jinglong traishnong jongi ka long habneng an puli tang iti benta na markata ka jinglong traishnong jongi ka long habneng ka jinglong traishnong ka jonga bat jongpi ngiwan nabneng Ngim day joni ka pertai la shupha ingi shipor arpor kumbaloi ambassadors kumbaloi ni nong kitien siem kilet tang kumbalai kumbasau kumbasans nem du tangkat tagi on phai biang shalakari nang tagi salet pat shakoi kari kum juru yang ngab dia pi la khot la pha yangi nakatai ke hima ban let ban wan sini ka pertai bengin long kita ki nong kitien siem na mar kata ka jolong traishnong ka jonga bat ka jongpi ka long habdeng chu ni pet hang ni bekita ki nong shong shnong ka beneng ka balong manga bat mapi la pha yangi bat mentangi long hang ta ko mo ngai pi ba ni long kita ken ki ba bat ya ka an ka bala ai ha ka kti ka jongi te andala poi kapor en sa callback yangi en sa khotno yangi syakata ka hima nakata ka daw ka jingman jongi ka pertai ka don ka expiry date kata ka expiry date bo way po u brio udon ka entry but ka exit udon ka jingwan maka jinglet no kata ka de ka jinglong ka ba ublay labo benta ngimla ban ya nia ngimla ban ong ban ngim tre ban lek phai Henry kata kadai ka principal ka nongrem ka ba ublay ubo. Ngingilong kita ki brio jong ka hima. Balapha ingi ringkat bat ki an. Simpha thali yang ba dia pi. Henry lapha yangi bat kita ki an ki kanun ki nongrem. Ka way pa way ka ri ka don ka constitution. Bat kini ki brio kita ki bingi khot kita ki IAS ki IFS ki hab ban penla lendet ya kani ka constitution ke ai bakata ka constitution ka keren bakadang balad ki la let syatai syakawai keri kin keren betek ya ka tukaan yang ngab dia piru la pha sne ka pertai ringkat bat kata ka constitutional law ringkat bat kita ki nongrem lan ki principles bingi ong Namar ngitip ba usiem jongi ulong ublay jong ka jingrenti. Udon kita ki an ha ka kti ka jong u. Bat kini ki an la ong bala pensu thet ha ka e ka bu ai shangi ka ketien ka jong ublay. Ka Bible ka bingi ong ka ketien ka jong ublay ka de ka taken ka an ka kanon ka nongrem yang nga ba pi bangin yad ani ka pertai bangin serve lani bangin syakri kom kita ki nong ketien siem. Habangi pet hang ni ublay habu upha yangi kan mau upha yangi bat kata ka atyar
upha yang abad ya pi ya ka wat lam jong umen sim rengkat bat ngi ngim long marwe ngim long teli henry ka basngausi kalong babun mangi ngim tip ya kata ngi sngau ko mangi shuan shukai ngi seperti ngi let no kalam da le ka e de benta utrai jisu le sepikali ki kita ki hukum ki kita ki principles lagi nongrem kini ki hukum pinai hakatika testament ka barim kamtam ki exodus ya katu ka shipau hukum katu ka way ka day ni kita ki hukum ki ba ublay ubu bet ubu renti ya ubreu ba uday ban buat kumbalong ki constitution hakapertai labu ba undong syok snong un buat bet tek ya katu kabla tho haka constitution pi bakla nang ta mulla syadan kuna pi bakla nang ta lahapan sitom ya kinong syok snong Henry habingi pet kita ki principles pat. Kita ki nongrem jong ka ketien ka jong blagi ba back up yakini ki hukum. Ki kita ki principles kum ka nongrem jong ki so ningkong. Ka bingi la macam ka proverbs ka balai dapat siya nongrem ka proverbs ka balai ng pet na benta ka por proverbs ka balai ka dokot bakandai do si pau pila banto. Tersyuk-syuk kita ki kanongrem ban sumare ka jingmi no ka naka donot ka jongi kata ka ba ka tian pareng ko ang the principle of guarding the wellspring of life nang ta syuk ki nongrem ki babon ka nongrem jong ka jing bet bat ka jing ot ka nongrem jong ka jing sauret ba ka jing sau sarong ka nongrem jong ka jing long ki sordar baba kini kita ki nongrem ki badana ka tien ka jong blai but they yang abad ya pi bangin syong ngin pet ngin puli ngin wat ya kata ka constitution namar lakami lenti yang abad ya pi ban bad ya kata ka an bad ka nongrem bad ban pentrai kam ya ka kat bangidang don ha ne ka pertai ki nongrem ki longkum ki tu ki GPS ha ka jing em ka jongi ki longkum utu kompas jong ka jing em ubak do lenti bangi de ban yat ha ka lenti ka badai kadai katakan kabangi ngidon kam kat pengidang don han ka pertai amen bat yakani katakaan bat kan nongrem dai bangin subu tang halade ha bangi pule hendrai ngidai kan ban pentrai kam ha ki yeng ki sam ki jongi ha ka emlang ka salang ki khon ki kiti ngi hap ban ai pateng sheki khon ki jongi ngi hap ban pen sngau thu yaki ikana puli jongi hang tai hapo nehu iba khamtam ki buan nakariu jinget muslim nga shongkai bat ki nga kali bon ki jing kali yaki ki ong ba lakmi lenti yaki hapo jok henrius nam ki dei ban la kumno lai spa teli ki dukhot jong ka Quran lada amla umyo ja umyo thia umyo dem yaki khna ki ba hapo jong henrius nam kaju ki Catholic ro ki ong ay ang iyo kana po ang Rusnam but junom unlong u Catholic yang bat ya pi ki blayo asat tagasnam nim don kam ban pun sitom henrengi don ya taka grace ka jong try ko ki kimi ki kapag bang don ki khon ki badang khlong ki badang kana syim ya kani han ka sngi syim ya kata ka hukum syim ya taka nongrem but ay pateng shiki khon ki jong pi nor bas tanggat no ka generation jong ikan yat no kinri kin mi kini kan kiba bad ya kata ka hukum ka jong try jisu amen ngin pa yones klanong ko beningkong ka dukhat ka bakat ar ka bakat lai ko ong henry kat kiba pediang yu hak itu ula ai ka bor ban long ki khonu blai kata hai kita kiba ngiat aga kerteng jong ni yo banlong ki khon ki jong oblay namar bingila pediang you try jisu kumunong pen em ngidi ki khon ki jong habingi day ki khon ki jong ngi yo lut ye ki rights ki jong ki privileges ki jong hayeng hasem langi day ki khon ki jong lani hayeng hasem jong pi kabamut ba pi ai lut kita ki badai ki jong ki khon ki jong pi ki rights ki privileges kita kadai ke ke balak kami lenti yang abad dia pi bakata ka an ka ba utrai u ai syang abad chapi ngi dei ban pentrai kam yaka shushu ka ngin pet ki kam apostol
kalau nong kebaar ke dekat ke balai pupra ke ongkom no teu Petros ulai tu aki to pin kala ke bamot bat an pen baptis ya pi uwai buwai ha kerteng Jesus Christ yak ban yok map ki pop bat pin yok diang yak jing ai umen sim bokoi hang ning yu i ke benin kong ke dei bengin kala bamot ke baar an pen baptis singi bat hadien kawan ke jing ai jong umen sim bokoi ngangit skem bahak ni ka jaka ka ngisong layo nangi buon baro ngangit skem ba ngi ngila pediang yu try Jesus ngila yo ik jim baptis yo ka jim baptis men sim ko but baro nangi ngi don ya kata ka jing ai jong men sim lat shu manu ban ong bangat ngam don ai hinrai mangi baro hakan ka jaka ngi don ya ka jing ai men sim sa sisian kan pen kan mau ya pi bengi don hakari nong way kam day yang nga ba dia pi ban kublai kiti kat ka bengi sngau mon kat ka bengi sngau tenat bat ka perthai kat bengi nang yat ha ka perthai bon nangi ngi klet no na ai bengi wan kam day yang nga ba dia pi bengin ngin yat kat kum ka jing sngau tho la jong hindrai ngi day ban refer ya ka constitution nakapor kumbaka tho ni day ban refa ya ka bat miet bat sngi ban pet ka e ka ketien jong blai ka kwa yang nga bat pi ni im ha ka ni ka jaka ka bangi khot the foreign land ka shnong ka bam day ka jonga bat ka jong pi ni shu yat lenti ni shu wan ban le ai na benta ka kerteng jong trai bat kata ka hima ka bangingi wan ngi tip shai bos im jongi udai utrai jisu ka mission ka bo pha yang nga ba je pi ka balong ningkong balong ka jing shai balong ka nuksa bat ban besut ki khon ki kiti ki jongi ya ka ne ka ju ka constitution ya ka ktien ka jong blai ban ai shaki ban pen mi pat ya ka pateng ka basngau thu ya ka jingkit clear ban bat ya ka constitution shim lawan ka perthai tang bang kha yangi ngin let ban puli ngin yo ki kam ki jam ngin ya tho andal adai ka takapor ngin yo ki kam ki jam ki jongi bat hadian nang tang ni pai no ka babon de pipet ka Genesis uta upen khai uta upen kha shukut tang jing pen kha Henry yang nga ya pi belayo asat ka snam jung try Jesus la kami lenti bengin long kita ki ba impact ki ba long kita ki ba kata no ya ka perthai ning kong ni sedang na yeng kumno syapang jong pi jonga ba ka long yeng long sem ka jongi kumno ka jia day jongi shi tanga kumno ka jia day bahayang bahasem bat ki khun ki kemi ki kapa kata de ka bening kong bat nganget ba habangi yeng ha ko yasngi hang tai kabo Jisu un shim ya ka account na benta ka jing em ka jongi un ong nga ay pi ya uta ya ka takum ka lok ne ulok pile ayu kita ki jing keli bon ki jing keli nanga na pi ken mau ko ki hen ki para ki jonga ngi one with a purpose ngi one da ka jing tmu om day ta mangin chu one mangin chu pendep ya ka ege ba shabar bat ngin lik pai no commission ka baar ban pen priang ya ka khubor ka jing pen yesuk ha pedang ubreu bat ublai ban restore ya kata ka jiadai ubreu bat ublai ban ya rap ya ki wei pat bagin itu you try kumundong pen em unong si uspa jong kiru henrei kat bengin ang yad lenti ngi klet ko mo ngai pi mentan ngi klet no ya kata ka mandate ka ba ublay upha yang nga ba pi ngis dang ban bon ban perthubut ya ka perthai ngis dang ban le thek kom ba le ki wei bat kom ba le ki wei ka perthai ki bon ki jingkeli bon sertap ki jingkeli ndrei ngan chu nyong tang khanyat ki jingkeli ka baning kong ngi keli la di nga dei u ai nga dei ka ai ka ba ar ngami na ai kabalay balay lakha yanga kabasaw hatong along u neka balarkam kita di kijing keli ki bengi keli hala dia shimet kini kijing keli ha bengi pet menta who am I ngalong u ai
คนใดpersen hak pertai kat kum ka statistics ko ong ba Ibreu baro ki keli ya kata ka jingkeli ya ladi but day na taka daw ki buat teneng no ya ki way ki sedang bandon kita bagi ong ki idols ki sedang bandon ya ki noi ki no bagi pertu buat ni buat ki Ibreu ki bagi ki badon ka kerdan ka bahe ni ki kena samla ki buat ya ka fashion ki buat ya ka behavior jong kitu ki Ibreu but pitip na baka fashion industry ka capitalize ya kata ka low esteem bagi Ibreu ki don na takadaw ki sami ki jan ki nep ki bom ito itaw ki bom wanra ka burom shaublay kadai hang ni ka ba usutan ule don bor kita ki ba ngiklet ya kata ka jinglong renyeng ka jongi ngiklet baka jinglong renyeng ka jonga bat jongpi la shim no blay ban penkop hangi ya kata ka jinglong renyeng ka beriu blay ka jing don beriu ka perthai menta hu arpun riu ka long 8.3 billion lani ha India ni don 1.64 billion lang bakala pila ban mudur kum no bu blay kat ni billion ngut ni don hindrai uway ni miasrim kata kalong ka jing kraw ka jing ublay penia srim dan lay ru la kalong ka jing drong ka jing lingkwat ka li ka yong ka bangingi ken hakmat jing ublay ule kat kum ka jing sko bah jong u ka problem jong abat jong pi ni pet ka yit kami ka jongi day yakini Ibreu ki bangi lese ngi kwat long ki Bill Gates ngi kwat balong ki Steve Jobs ngi kwat balong bun ki ai lani ki Ibreu ki nong yalap kita ka de ka jinglong jongi ngi klet ya ka ai balapha ngi long kita ki nong ki tien sim ang ka tien jong blai henrei kat bangi nang ya ka perthai ngi kali la de ngadai ka ai ngadai u ai ni don ya ka identity crisis ka bahado kata-kata ha ka perthai menta ni wat ela de na kata kadang si ibalay ba bon ki ba commit suicide bon kini na mar ba temtep ki dei ki ai ko ki himen ki para ki jonga nginum ya perthubut ya kita ki bempat yo mat ya ka jing map ai ka jong try jisu yang ai pi ka identity ka jonga ba ka jong pi ka dei hau kres amen amen te syusyuru ka jingkeling habangi pet ya kata na ai ngawan ka telong jonga bat jong pi ka deu try jisu nyim dei ban smau thu bakala tongin ngin pen kalai ka jing su thu ka jongi ba ni wan na ka telong ka jongi ka dei utrai jisu haleluya haleluya ngin pet ka shithi upol ka bening kong shiginong koren kalenong ka balai ka ba arpulai ka ong ba bat mapi ki jong ukres bat ukres u jong ublay katahi ka tien jong ublay ka keren syai banga bat mapi ngidei ki jong ukres balay pat binginang wad ka talong ka jongi ka babon lese ki blanang khamya cha khamat ki ong ki kemi ki kapat men jonga ki wan nang tanang phim su tho su thao hinrei sha nga ban ong ha ka ni ka sngi baka telong ka jonga ka jongpi ka dei na utrai jisu haleluya ka jingkeli ka balay la kha nga haba phikeli ka jingkeli ka bamut baka tho ya ka jing thmu ka jing thmu ha ka jing im ka jongi ka jing thmu ka jong utrai le se bon sien ni juk melian man keli ni jingkeli habala wan ki jing ki jing le ha ka jing im marsan wan ki jing jiale ni keli la dia balai bakha yang ate kata dia jing keli ka ban wan hangi hindrai phi miss ban pet ya itu i jing ja ka jing im bakalong tangkat tes ban pen kentiu yangi syaka wai pat ka kerdan ka jing wan jang ki jing ki jing le bon sin ni ki bringi kwa ban laj naka ni kwa ni perkhat bah bangi pediang yu jisu di ban chu suk bet kalong ka babakala habangi pediang yu jisu kan mau ka tien ublay ko ong ba shibon ki jingale ki long yu bahak hindrai ka syong hanga badapi kum no pat ni shim ya kita ki jing ki jingale bawan ka jingpang
bawan ka jing shitom bawan ki jing ka jing kerdo ngan ong pi yaro yu trai ka ketien jo blai ko ong ka sam shi spotlight ka dukhat ka bening kong ba ar ko man sim janga tukar ku yu trai bat baro ka bahangai ka kerteng ka jong u tabamot ba utrai jisu utip lot ya ka ibajah ka jing im jonga jong pi kalong tang man chu un pet ban tesingi hatola la ne man ai sai we ikam ibakam he ibakam haneng henry la dangi dang feel ka ketien jong blai ko ong ba ka bor jong pi ka red e ba wan ki jing e ngi kloi ban kelon kan ni de ta jing keli ka bengi keli habawan ki jing e balai lakha yanga ngin pet nak Ephesus kelenong ka baar ka dukhat ka basipo namar ngilong ka jing thau jong u bala penlong hau Kris Jisu ya ki jing le babha iki bo blai ula pen kre lupa bangin yo ya haki shwa ban kha yang ba dia pi ka tai ka dukhat ka ong kom no bo blai ula pen kre lupa for we are his workmanship created in Christ Jesus for good works which God prepared beforehand that we should walk in them kata ka dei ka ka purpose bo balakha yang ba dia pi ya ka ka ba ublai ula pen kre lupa shwa ban thau ngin sapet tham ka tukat ni shwa bangin wan ka prathai ublai ula dep lupa ban ai ka purpose hangi ka jing thu jong u hangi iwei pi wei kani ka di ka jong pi kani ka di ka jong pi kani kumta ka ublai ula dep ai lupa ka syong stang hanga pi bangin ya ka jing su thu la dangi ngi ngam ha ka constitution ka jong e la dingi ngama ka tien jong blai ngi yo i ka badai syapang jonga ka badai syapang jong pi na ka takadaw de ngi pet biang ha ka Isaya ka lanong basau pun riu ka dekhot ka basipo hai tu i banga ruit lan hang taya jron ka basau ka jing thu jonga kan yeng ka tien pareng ko my purpose will stand le se ngi kwa le bun ki ge ka jing im ka jonga ka jong pi ha bangi don ha ka perthai Henry lada habaka jing temu jong blai kam ya hap kan mau kan num sei so dalai ru namal ka tien jong blai ko ong my purpose will stand ka jing temu ka jonga kan yeng bat ngan le ya ka jing sngo ba baro my purpose will stand and I will do that I please bon sin ngi nu jor iwe wat shipara lani wat hapdeng jongi kipa shipara bakan zaman sim ngis dang mani no jori we itu ilong to balay yang ngalong ne balay henry kani ga dikhot ka bo blay ukwa ban pen so thu yengi ba ule kat ba umon yo to ko mapikan mau ya ka to ka parshi jong kitalan ba yo we la ai san yo we la ai ar yo we la ai we uklam ai kum jo Henry ka syong hanga badapi kat note ngilong tik bayai ne hai ta ijing ai ba utrai Jisu ai ngi ha kan ngi kadai kata nga pen kan mau ba tongin bad ya kata ka constitution ha bangi pet kan suk palat ya ka jing im jonga jong pi ban yan la da bangi tip ka constitution hang ta ngi wan ra ka jing kulmar hang ta ngi bon kita ki jing keli ko mga ong ya pi man ta bangi bon ka bangi keli Barhaba ublay uthaw yang nga ba dia pi kebaning kong ula dep don lupa ka jing tmu syaban kha yang nga ba dia pi ka perthai ublay ula dep tmu lupa ublay ula dep bu lupa ya ka ai ba ngingin long dai hang ne bu ublay u ai ya kata ka guarantee jong u ha kata ka pendap dan ngi ong ka guarantee of completion dingi pa ka Philippi ka lenong ka baning kong ka dekat ka ban riu But nga danget scam ya kanehi bautang ubas dang api ya ka jingle babha on penjanai ya ka hado kata kasngi u Jesus Christ being confident of this that he who began a good work in you will carry on to completion until the day of Christ Jesus. Hang ni ngiyo but uta ubas dang ka kam babha hanga badapi kan mau unum ie no shiteng Henry ka syong hanga badapi ba anyo ya kita kikam aban pendap ha ka jing im ka jonga bat ka jong pi ka
jingkali ka bakhado ka bangi kali ka long ba hato nga long mo uta ubalarkam ka babun sian ka niru di ka jingkali ka bangi kibla tip yu try ngi kibla yo sa ka snam yu try ngidang kelisa ka jingkali la deru hato nga la mo mga la dali se hapo balang la ong ipi ban le ka ni le ka tai bun sing ni don ka ta jingkali nga la mo ni ngam pat long tau breu babit ni ngam pat long kata ngi ai daw Hindray ngan ong yepi kita ki ki jing tmu ki bu blay ula dep ai lupa yangi nado shwa ban pensyong nong rem ka pertai hindray ka day nga bat yepi ban chu step in ha ka jing ko ngo bat ban le ya kata ka bala IT hanga bat api ka statistics biang ko ong ba bun nangi ki breu kam tam kita ki bala tip yu try ki peron kam tang shi po percent ya ka ka bala ai shangi na ka shi spa percent bon nangi ngim kam pat penan kam lut ya ka ka bu blai bu hanga badapi let's say ngi la man keno ya ka jing ting let's say ngi keno ya ka bangam nang ban kran pareng ngam nang ban kran kasi ngam nang ban kran hindi ngi keno bon ki Hindray ngan ong epi ka ka jing tmu ka jong utray kan yeng amen ka syong stang hanga wapi bangin don ya ka jing sngo tho batmai upol sya ka shiti jong ush inong rom ka nong ka bakhat ar ka khot ka bawai ka baar hang to pinu I bo ong bangin don ya kata ka mind ka renewed mind kata ka jing mo perkhat ka blapen kala dur no lada ang pen kala dur yang ngabat ya pi ngilong tangkum kitu ki ju ki breu ki bahaka pertai hindray kan pen kan mau biang ya pi ngilong ki nong kitin sim ki jong trai ka jingkhot ka badon burom hadu kata-kata ka jingkhot ka balong hadu kata ka ki breu ki pet ki ambassadors kin ong bat kitai ki dik baken sai tam na katika ri ki wan tungin pet yala di haka ktien ka jong blek balong ka yit kmi jong abat jong pi kumno ngi treat yala di kumno ngi syem hatong ngi sngo mo bengi day kita kinong kitien sim ka imlang salang ka don kam yang abat ya pi but bun sin ngi sya palat haka jing ka baki brio ki daka parangi ong ki validate yangi lani ki bishar yang abat ya pi but let's say what ki exams ru ki bengi ngi syong let's say ki exams ha school ha college ha university ki exams kam but kumju let's say life house house nam man shwa pikan mau sa ba na mar ba pikam le ba tu exams ka bamut ba pila class lupa la dia ba pim day ubreu ba start tungin mi nakata ka jing so tho jangi ba yangi shim la bo ban bisharingi de ki jing pas ki jangi hindray lakhot yang abad ya pi ban be sya persya kadak ban be sya katai ka jing start ka bakan jaman sim kam dai baka ta ka jing start ka baka pertai ka ai na kata ka daw ko ki khon ki jong blai tongin be ban ngam ha kata ka constitution ha kata ka an ka jongi ha kita ginong rim ka ktien ka jong blai la bengi ngam kan ong pi ka suk palat ban im ha ka ne ka pertai ngila ban le persya ki jing ki jele ngitip ya ka right formula na ka tien jong blai la dawan kum ka to ka jingja badawan kum ka to ka jingja ngi syem da ka wei pat ka ka baka tien jong blai ka dap ai lupa yang abat ye pi ublai ulong committed hadu kata ublai ulong uta ubakloi ban ya rap yang abat ye pi ban pendep ya ka ka bupa ka jing em jong abat jong pi ka dai stang hanga bat api kumno ni respond ya kata ublay uai kamon ka balaj luoj hanga badapi kata kamon uai nado tega keper eden bad habingi pet chuso hado bau jisu uyap haga deng panar pi pet haga ka isaya kala nok basan pulai hang turu pin lap basan pulai ka basan ko ong ba uyap na bentaki pop jonga jong pi ki jingring kang ki jonga jong pi uyap namar ki jingle bom hok jongi bat da ka jingjam snam jong u lapan kia yangi klem mention ru syapang ga mon u jisu shim yap ya ka mon ga jonga bat jong pi u ai ya ka ta ka mon ga balaj luoj henre ai ngo yu blai ba ha ka ba u kiu halor ding pana ka dai ha ka ta ka por ka ta ka mon ga ba ka jong breu la ban pen kun
lala ban penwan syakata ka ai ka bia day bat kamon ka jong ublay ti de ni pet hang tu kumno baka im ka ngop hakata ka day ka ai ka day ka mon jong ka ngop hakata ka jingwan ubuseng ban penshoy ya ka ngiyo i shishu hang tu ka ai pat ka jing mi ngiyo i hang tu ba lat ka haba ublay u ai hanga bat api ya ka mon kan mau ka we ka don ka outcome ka don ka results ka don ka jingmi ka babaha ladapi mon ka babaha ka jingmi ka basniaw ladapi syem ya ta ka mon ka basniaw kini gidei kita na marbalay ka katin hi jong blay langi pet hang to na ka sam ka basis pa lai pupra ka dekot ka baar kani hang ni pi iba ka tangi lai ni basaw kan pulin na ba mela pan kraw la ka katin hakli ya ka kerteng baro kabamot ayu kabamot bakom ni ba haba ublay utau ya u adam ula dep ong lupa ya u ba pet uni melaban bam lut henry light tang ni uding ula dep mi na ka sentur ka jong u ka im ka tip leng ba u adam nomor hat opor ya ka im kelempat ya kendu bot ublay ti hang ning yo iba ka impat ka le halaka jong ka mon kat pakanang pet yu tau diang kanang itenat ka tien jong le kanang ko ong ba kanang itenat ki khamat ki jong ka hado kan le ya ka ka ba ublay ulam mana te kum ha ka to ka por ha ba ka perkhat ba por ba ka im ka mut ban bam nga perkhat bali se ha ba ublay yu kren te bat bu adam kum ne ko me ya kren unjin dala ong ya ka im wat num bam nga dep ong nga dep kren Henry habang pet yang ni kadukot kabaka sam shispa lai pupara ko ong ba ublay he magnify his word above all else kaba mot ba u ken kor ya ka tien ka bula dep kran walawi i baka im kala poi hadu ka klemat bakan le ya ka pop interfere kamon jongka kadai hang ni bingi iba ka tien jong blay ong ba above all else ka ai ka bu blay un kam burom kadai ka tien ka jong o amen so kalong ya ka yanga ba dia piru la ai hangi ka mon ka balat lut jit pi hani ka sngi ka ai ka ba pi kwa ban le hadin ba pi osngo ya ka ni ka tien ba mangabat ba pi ngi dai ki nong kitin sim kakam ka padan buram hado kata-kata kakam ka baga pertai ka bisni bengiyo ya kata henry ha ka jing ya ka jimom sung thu ka jongi ka jing klet jongi ne ai ka bengiwan ni dia tat ya ka ko ki khon ki jong blai ki himen bet ki para ka long ka basu si yau tau ba pha ya nga ba de pi lada manu nakari ki balet ben represent syakari let's say ki long ha kata bentangan ong ipi u president kari un jenderal tap ki khamat un phawan bet no syapo kari la jong ban ong mela pen du pen le arrange ya kari habanga ngam ha kan ni ka ketin nong ketin sie man ya thu ipi ngajau ki umat habanga perkhat kan not ken ngile ka ai ka jing im ka bangi ngile ngi yahat ha ni ka pertai kum kita kinong kitin sim ai baka ju nga duai mo men sim jong blay bahaba ukren nya nga kumta un kren ya piro un pensyai un plie ka jing sung thu ka jong i ban sung thu bangi long kita kinong kitin sim ka kam ka bedon burom hado kata-kata ko ki khon ki jong blay jit pi ha ni ka sngi ka ai ka bangi ngi day ban le but shushu lan ngi pet ya ka genesis ka baning kong ka dokot ka bar pun rio hang tungi i ublay ong kumno uang tungi dia thau yu breo ka dur jongi kat bakom ka jisrem jongi hi tang itu ilan tungi dia thau ya ubreo ka dur jongi hi kani ka di ka dokot ru ka di ka wei ka babat ba ya ka jingmut jing perkhat ka jonga bau thau yanga ba dia pi hakadur jong utek nadong syadong let's say ngila ban suthu badi tang kani ka fizik nan ka tak basabar henry ngan ong pi hadu ki tiet ru ka ju ka dei tang ya ubreu bodon ya iwei tiet a jabeng ki bi khot g spot
ita di ita itiet iba wat yau belai ki beriau ke pertai ki wat belai namar uta dei tang yau tau jing tau bo belai ubu ya uta utiet ni wat yau belai ong tongin tau yau beriau ka dur jongi bat hang ni yo i ba shisha bahaba ubu ingi ka bamut bangi dei mangi kita gi ba betam ban long ki nong ki tin siem don shu ki wai pat ki jing tau lait na ubreu hi kata ka dei ka ba ublei ubu habangi pet let's say ni don kompi nga don ya dengan laptop ni don ki laptop hay ni don ki TV ni don pi lut ka brand pi lut hang tu ka dei ka ka kerteng let's say don ka ni brand Acer ki brand kom nga don ki Apple don lagi jong wat ki mobiles ki jongi ki don ya ka kerteng ya ki tu baro la pen syong nong rim nakani ka dopot hapen ibi yang ka tu ka yo Genesis kala nong kabeningkong katay ya ka sharp ya ka dur ka tien pareng hang ni kam da shaitan kong image kata ka image ang kadika approval la ni kata ka sharp lah bagi tau ya kinu gitiar ki tau kila ada perkat lupa baka tu ka tiar ngan tau kan long ko ka fridge ngasu ai nuksa ka fridge mot kan dei ban long kum ta ka dei ban long talada ka dei ka haki ki jaka ki ba shedru mot kan la kisna ta rukom begila don ka jing tumu kata kami nakani ka telong kisna thek kum ka ka bo ublei udon ka jing tumu usa thau ya ubreu dei bu thau shwa usdon ka jing tumu kata ka dei ka bangi dei ban so thu baka no ka tiar habala thau ya ka kahaban yat leng ba ki test bat habaka yat leng ba ki test ban ong ba kani ka phone ka jongi kan ai pi prakanta ka battery life jong ka kumnungi tip ya kata namar lep test ki ong bagani ka phone jong pi kala ban bu hadu komba arajar teli ki tidur kumnu tip ya kata begitu ki beri basna kila dep test yang apa dia piru haba ublei utau halaka jong ka dur utau ba ubu yang itek bah bangin lech ka pertai ngin la ban function kumtai nak ta daw ngim dan hok ban ong bangim la namar ba ublei ula de bu lupa kum ka tu ka phone kam la ban ong ngam la ban bu ar hajar ligi dur namar ba ngarib tenre utu nong tau la de tip lupa bangan tau ka tateli ki dur ki la ban store ha ka tu ka phone namar kata ko ki khun ki jong blai nginum la ban ai daw dalai leiru ha ka takasi gin yang ha khamat jong trai ban ong ngam nang ban ong ngam la ban ong ngam ler kam henrai balai ken nyim wat ya ka tak jong tumu jong blai yang abat ya pi bat de pi pet kam tam la da habala dep ban snai ki phone ban die shaki yo ki hat ban penya yo the play ha to ka box jong pi lap ne don to ka manual la ka long ka fridge la ka long ka TV la ka long kanu ni lap iti kwat leng kedap hapo hang to ka manual la tho lut ba ka ni ka fridge jong pi ka ni ka phone ka ni ka kala ban le kini ki functions henry ka jilong breu jong i bun sian la bangi tiet iki tiar nyem da smart ban puli ya ka to ka manual wood ni tare saka phone ni tare saka tiar bat pendaj na wood bani i ka long kum no klam da tip kum no ka trikam ka long yang abat ya piro ni wan sini ka pertai ngong i pi mene la pha lang yang i ba ka constitution henry nyem da salia ban puli ya ka ta ka manual habo blai upha ya ka ni ka product kabalong ka met ka jonga bat jong pi upha bat ka ketien jong u ban ong pi long u ha ka ketien ka jong u ban long pi la ban le ayu ha ka ketien ka jong u ban ong ba ke kita ki strategies pilat panon kam haba pi ya leng ba ki jing ki jing ya le haba ngim pule ngim tip le se ka phone jong pi kala ban don ko ba san spa tali ki function henry ni ki san spa le se ngi tip tang shi spa namar bingi klam puliat tu ka manual kanum ai pi full utility ko baka dai ban ai ko ki khon jo blai yang aba dia piru ka jo katahi ka bo blai upha yang aba dia pi ula de pen kre lupa yang ketien jong u ban bangi ngila ban yat ngila ban im hani ka pertai anda ngila li pai nang ni ngim la shop padan kam ka ketien ka jong ngim la ban ra ka bible bat ngi
Henry katola ayangi bangin nang banyat, ngin nang ban im kum ki nong kitin sim. Ka constitution jonga ba jong pi. Kum no ngiyat, kum no ngilong nem ka nuksa hayeng, ngilong nem ka nuksa, iki khun iki ti ki jongi. Kamlong ka ba Kalong ka ba namar bangim tip ya ka ketien ka jong blay. Namar bangim puli, ngi puli tang ben step, habangi ya duai lang hayeng, pat ngi khaliap ngi let no. Henry ka ba bro shi sngi pat, kila ngi pendap yela de ki kam ki jam ki jong ka partai. Henry ngan ong ipi wal ada ngi bun kam kan kani ka main ngan thu ipi kalong kata ka bala ban perkhat sengi siapa ngublay nakata upol ong kumnu ong ba ai ba ka jingmut ka jongi kan long ka balap pentmai no la ka jingmut ka jongi la ka jabieng ka jingmut ji perkhat ka jongi ka long kata ka balap pentmai no kanum don kan nuru ka bala ban shim ya ni ka jaka namar kan ni ka jaka ka long kata ka baklan por hadu kata ni syed ong bahabangi keran kan no balengi le na takari ong bo bunsin ki si ong bo wat num keran kai belong negatif namar ba utlit bat ka jabieng udon so we utiet ka ek ba pikran ka pa signal chatai ka control ka met jong hibro ka we nakatakadaw ka ba bun palat ban ya keran ngan ya thu ipi na ka ketien ka jong blay ngim don por Henry ngan chuang ipi tanggaway it's very exciting lada pi tip ika ketien jong blay ka long ka pasngo tanat hadu kata bingin tip ika ketien ka jong blay ngam ka ketien jong blay ngim la ban ong banga pang along kum ni kum tai nothing everything kilong hapo ka control ka jong try jisu kini baro lada haba ngim sngaw thu ya kata balapha ingi banlong kita kinong kitien sim kaljayu ni represent bakla yaw taw bapha ingi kita ki outcome ladangim tip ya ka ketien ka jong blay ladangim tip ya ka constitution ka bangi la ai shengi ka baningkong kalong ba ni represent bakla ki breu ka perthai kin yo dakumway yaw sim jongi la habangim tip ya ka ketien ka jong blay ni ai ka khubor ka bakla nang tas usu habangi wan shan ka perthai kum kita kinong kitien sim ladangim don ni ka ketien ka jong blay ni duna ya ka bor ka jongi nimla ban pentrai kam pura ni duna ka bor ni duna kata ka jing song thu ka jongi baraba ki breki wan shangiru nimla ban ai ka solution namar balay bangim tip ya ka constitution ka jongi lada haba ka weiru ka jinglong balada haba ngim don ya kata ka constitution ka dangim ngam hat ka constitution ka jongi ngilong defenseless ka bamut balong ngimla ban defend ngimla ban pech ka kata ka jimamla ban yada daki breu ki kalibon ki jengkeli yangi syapang kata ka hima ngimla ban keren ngimla ban yathu yaki Ibreu ka perthai ki don kam hanagasngi bak mangi ngin long kita ka magnet bangin connect you blay badi Ibreu kalara ba mangaban mapi ngi duna ya ka jingtip ya ka constitution kalong ka jingleran ya usiem jonge te shushu ngin don ni kata ka poor guidance lada bangim don ni ka ketien ka jong blay lagi breki wan changi nimla ban guide yaki kita kinong kitien sim Christ ambassadors kan mau nang ni syakmat bangi hang ni ban bu ba we are Christ ambassadors ka jing ka biya be sya persya kadak ni ka jing kat kom ka jing khot ka jong blay yang ba de pi ban ka basau si balada ha bangi yai ka jing ban klem ka jing tip ya kitiki an klem ka jing tip constitution ublay unhap kol back ni sulong gitu ki basum bom larkam nakataraw sa mi kita jingkali bat hato ngalarkam ne kabak hado ka dukhat ngi pet no husaya kala no basaw ka dukhat ka bahandre ka babon nangingitip kata ka katuka ketien hang tu ko ong ba my people ngan pula ka pareng my people are destroyed for lack of knowledge of my law where I reveal my will
because you, the Puliyadaka Amplified, because you, the priestly nation, have rejected knowledge, I will also reject you from being my priest. Since you have forgotten the law of your God, I will also forget your children. Kibriel jonga, ki jotno namar kajing bamdon kajing tep. Uklam ong ki jotno namar bamdon kaketien. Henry ong namar bamdon kajing tep. My people perish because lack of knowledge. Ngim tip te ka constitution la jong. Jayu kabamut ba ngi duno ngi yapno. Shibun la ai ha constitution pi kwan kata iki subject prepare de pi ang ka history ka geography ka chemistry ka physics baro ka ketien ka jong blay. Baro kita ki laws kidon hangta baro kinong rim kidon hangta lakmi lenti yang abad pi bangin im kumta ko ki khon ki jong blay sa sien nga kentu yang abad pi kamdon porshu ngila im kita kisngi ki bakhaddo habang ong khaddo pi osong le se kibri ush ong sa khaddo shi khaddo ten rengan ong pi la pi tip shisha kata ka por ka bangi im ngan oi pi ka pala lap ngam tip stak ka grace ka jong blay ba uji sum 41 namar baka balang kampat pen kre unong let kurim onomuan kat baka balang kampat pen kre nga kentu yang abad dia pi tungin long kita kat pedang don ta ipor kendiat bengin im kajing im jong kajing wat ya ki kiba jong kata kahima ngin long kita kibriu kinwan chengi namar bigyo ya kajing im jonga jong pi ka kren briu kajing im jonga bat jong pi ka long ka magnet ban kring yaki bikin kwa ban tip yo jisu trai jongi kata kadai ka ka ba lakhot yang abad ya pi bat kam tam ngan ong ya pi ba ni don ka ketiem pareng ming siong domino effect kata ka domino effect ka mamut ba lada manga mapingi le menta ka kata syadin lada ngabat mapi ki kemegi kepa nyem klan hau trai nyem besut iki jong trai ha ka jing em ki khon ka kata iki pins yu ka generation ka bokum no ngin res ko ki kemegi kepa tongin long kita ki bre ki bashim ya kata ka lingkor hangi ban pet be ki khon ki jongi ki im ki yat ni kran bat step bat miet ya ka ketien ka jong blai ya ka purpose ka jing thumu ka jong blai ha ka jing im ka jong ki but dei hang ta ban yu ya ka jing im ka jong ki ko ka balang nimla ban long kita ki nong ketien sim ki bom tip la ni ki balong ki babiet kin mau ni syar khiben habang long ki babiet ni syar khiben perkhat ma pi haba pi yang le se shim ya ka por khandiat ban perkhat ya la de bangi long kita ki nong ketien sim la da bangi duna ka jing tip ni duna ka jing syampang ya ka constitution kumno ka long kajing ibiet hakmat ubri bo ublay kajing syar khiben kat no tam nga perkhat ya ka buram ka jung ublay ban khot yangi kita kinong kitien sim ngimla ban represent you sim habangim tip ya kita ki an ha ka kitien ka jung ublay ngi dei ban puli ya ka ngi dei ban ngam ngi dei ban smau thu ko ki khon ki jung ublay kador jong ka jing bom tip ha ba kenja man siem ka long ka bak he adu kata-kata laningan on ka pareng the cost of spiritual ignorance is too high kador ka rem palat lah ba phim tip na maradap ai yangi kadon hangi ha ka kti ka jongi ladap eyes da kata ka jing ai ka balat lut ka jong trai jisu ai nga ba dia pi ka ketien jong u Hindray lada ngile bom sonyaw ngan oi pi karem palat kador ka bangi dei ban siu habangim pet habangim yat kat kum ka ketien ka jong ublay to ngin long kita ki baken de thia no nakata ka jing thia ka jongi ka baken jaman sim ngin tur ngin yat sya persya bat ngin long kum kita ki breu
ki badai shisha ki nong ketien siem ki jong trai Jisu tongin jiet hani nga sngi ban long kita ki breu ki bala habala batai siya pang jongi ki breu ki ba iet ya ka ketien ka jong ublay ki breu ki ba iet ya ka taka constitution but kinon wat yangi na maringi don ka jing start kan jaman simpek you Daniel uim hakari nong way Henry ki breu ki wat hadu upoi hadu uput bolong to prime minister na mar ka jing start jong u ngimla ban ong baka dei tak haka por ka jong Bible Henry mentaru yang aba dia pi lakhot yangi banlong banwat ya ka ketien ka jong blai daki ni ki kentien nga i happy i way pi way bangin long kita ki nong ketien siem ki ba bad ya ka an ki ba bad ya ka hukum ki ba bad ya ka constitution but ki dei kita ki nong le ya ka constitution ka bakhat do ngan ong kata ka mandate ka ba pi bad ka ba nga bad ka long ka ba koridor hadu kata ka long ka kam ka ba don buram hadu kata ka jubab nga i hangi iway pa iway nan penkot di kini ki kentien bat nga IT no ani ka klemat hai pastor Dani na benta ka buram jong blai amen Hallelujah. Praise you, Dr. Fiban Kamti, blame Kurkui P. Nigapore. Ya, ikaw pila sama ni Nigapore. Dan Shibon man kran, namara lep kran lut, tanggaway kalong ba, kajing kantu kalang ingi kalong ba. Abang iyo snow, ya kakubor bo try kran changi. Gilong ginong kitin si im. Ang tu hakok ka, katakot ang tu kaong ba. Kalong as if God is requesting us tani kumau blay u kerpat yangi banlong kita kinong pinisok perkat u blay u kerpat yangi tani u bisit yangi tani u kentu yangi manginlong kita kiwenong pinisok kata gade ka ba u blay la kran ngi kini kasngi to angin long kita ki ba kloy ban ai e ka tin shakiwei pan amen tarlong hapo long habar in kloy tino ko point leban yang lang ne ko por in aingu you try ke ei wo try la kren ngi kikten kilong i bakhya yo ni gaski pan nga ju sultanat de ne ka khot na marka penpau ya ke ei ka ba ublei la de ble how Christ Jisu la de penisuk ya ka perthei nay bon ki breu ki patep ya kata ka jing penisuk baru ai kata ka jing ket kle api bat hanga baru ong pilong pi ki dong kiet tin sim ka jonga ei ka tin ka ba ai sim lapen em yaki lapen khia yaki lapla lu yaki khile ye tho de hanga pada pi kata ka jing ket kle bo blei wa ai ngi ni ka sngi kalong clear ka message mu try open kan mau yang ngi we pi we mangidon ka jing ket kle nginum de banong ka perthai ni kalong humtai ka sni humtai manga panu pi pada pai lupa ya kata ka ketin jong ka jing penisuk hallelujah try blei ngi wana khamat jong me try ai ngu ma kren ngi ko try kum gi khon gi jong me ka try ka ni ka jaka me pen kan mau yang ngi ko try mamela ai ngi ka ni ka ministry mela ai ngi ka ni ka jing shakri mela ai ngi ka ni kata ka jingget kle ka ktin jong ka jing penesok ba me ai ngi ko try ba mela penesok ini ka perthai ko try lemba jong try Jesus Christ wala ya lo ka deng pna Pat ko try me ay ang iya kani ko kubor ko try mangin lam siki breu baro try palagi long ko try ki bahajan jungi ki bahayang wasam jungi ki basha jangai jungi ki bangim ito iki ko try rai me ay ngi kani ka jingkat kle mangin represent ya me mangin pen pau ya me mangin pen shy ya kata ka jing shy ko malapan shy ang i ko try shaki way pat ko try
Try la ka perthai ka try kam tip ya me try Jesu dai mangi ko try ablei jonga try ki ba dai hok ko try man ben shai ki ba dai mala yo e ka ta ka mandit na me ka try ya ka ta ka try ka kubor ka ba mela ai ngi ka try mela penem ngi ka try man long jing penem nam ta jong ki ka try mela ker kui ngi mangi long jing ker kui ki we pat try agni ka singi ka try adwai man kata ngi we pi we agni ka por ko try man ai boring i ka try mangila ka try ablei jong a try man pan pau ka jing long ka jong me ka try sha ka per thai bro ka we kum mo ong ka try ngi long ablei ka jing shai sha ka per thai ngi long kam lu sha ka per thai ngi long mangi ka try ki ban kren ka try ya ka tien jong ka jing pan em ka try Jesu ya rap ngi ka try kum ki khon ka jong me try bo me kren ngi khani ka singi ka try ai ka try ablei jong try begin nam shilong tangin ong snap eka ndengin le eka ka try ablei jong try haba dei por but habam dei por ka try ngin preach but ngin ya lap but ngin penpau ya ka khubor jong jing em ha me try Jesu ai ngu ime mo me kreningi ka try kur khu ka try ya i doktor pen khamti ka try ai ngi ka khubor hapeng jong pa lang jong me Ngidwai kum jo try na kam dai elder Josh ko try ablei jong try iba dan what ha jing shitom man ta ko try ngadwai jing ben khia jong me ko try ha ka ne ka khlemat ko try ablei jong try ba ko try kum ba mela shim me ko try ka jing pang jong i mela sha me ta ka jing sha bom sha sempat man ta ko try ilong khia ko try namar ka jing ja bom sha sempat ka jong me ha ka teng ka jong me Jesu ngi kren ka jing ben khia ba pura hi ka try Jesu ngi ai ngoi me ka try am tani ka por ngi ai ka borom boro si me ka try pelai upai lang ju me ka try naga jaka ta ka jing tmu ka try ta ka jing kut jing mot ka try bagin ya man long ka try kita ki nong kit tens em ju me na du man ta ka sngim pelai ngi ta ka jing ku ju me try to ai ka jing ba ju me ublei ku pa ka jing ai ju me try Jesu ka jing ban shat bo ju me man sim ko ba ai bikini kin don nang kat ban ngi kini ai sa ban ngi borobor Hoi bagiri khoi kadang solong setlak ka perthai ki ba khot par ka kadang jume Jesu na do menta pa bom jukut ru amen hallelujah